Hai perlok, menta ke video jonga, ngan betaya pi sepang, kaniam lane ke religious story, haswa kane pi diban subscribe ke channel jonga. Ha ke banakong, don briu tang arngut ki briu ha kane ke slap perthe, kita kide u Adam bat ke im, kat kum ke kitab Genesis, de kini ki arngut ki ba penroi ke perthe, bat lech sha mengi bat sepngi chongka perthe. Bat hakane ke video ladanga batai bakala siapa penbej mau perlok kane ke video de tang ka jingtip ka ba khendiat syapang kaniam bat ka tenrai tongin yasngap bat tongin ye pej hado bandakot kane ke video kidon kiletar lane kidon kidak kibai serim kum haka Hindu bat ka Kristen kumba ongi kible Hindu Ram Sita Laksman Rawan kini kiletar kidon ro haka Bible Abraham, Sarah, Lot, batu Pharaoh. Kene ke story ka kabatai syapang unong yutu lupa banakong udeu Abraham ulong common prophet lane ukpatemen jongki Kristen lane ki Islam lane ki kinim ju kinget bau Abraham de ukpatemen jongki lane ujongi. Menta ke video ngan keren syapang unong yutu lupa Abraham ka ka jing yonong haba pipet lane ngap ye ka jing hikai syapang kaniam ka babhatam ha ka perthe de ka jing nang ye kaniam lada pi perkhat bha perlok nget ye kane ka video perlok lada ni phai sha ka perthe menta ka don ka kam ka babha banshna ye ka video syapang kaniam khnang ba ka ne ka video kan ye rap bha ye phi ba bun kibriu ki ba isi de tang ka we ka daw de ka daw ka ban kong ka jing ye perniam henre ka kam kababha lada phi le ika kam kababha baro ngi de ki khon jong uble babun ki briu ki ba shakri yakaniam ha ki kam niam ba pher bat ki pule shapang ganiam nabantaban kham tip shapang uble de nagane kadau kane ka video kan batai phi ba ngidon kam yikata ka jingnang jingtip shapang ganiam ka rukom ka ba ngidon bat yaj bat uble tongin yasdang menta bataya kini lightly kaniam Kristen kaniam Muslim lana kaniam Islam Judaism babun kibriu kinget bat kaniam Muslim mat kaniam Kristen lana kaniam Judaism kinget yo Abraham de ukpatmen jongi lana ukpatmen jongki baro lightly kini kiniam kinget tang le kumba onga kiten English kam monotheism kam monotheism kanget kamot nget tang ha uwe ble kaba persya ya ka politism kamot baki nget bon teliki ble kum ki we pat ki chat mane ble ki ba nget bon teliki ble henre kane ka monetism ka keren tang ki ba nget tang ha uwe ble ya kine kilai teliki niam kum kaniam Kristen kaniam Muslim bat kaniam jo ki classify kat kum Abraham religions u Abraham ude unong i tholu pau ban kong tam ha kane kesla perthe especially kum kaniam jo Kristen kinge henry don ha ka we keliang don kan to kat ne kiniam Kristen ki ong ba om de u Abraham henry doi u inoch ulong nui tholu pa ban kong kat kum ka kitab Genesis ha kalanong 5 ka khot ar po ar ka ong kum ne te u inoch loyat rangkat bat uble hadin balakha ya u Methusela lais pa snem bat uladon ki kiwe ki khon chenrang bat kiwe ki khon kenthe u inoch ulong ro uba her pateng na u Adam bat ka im kinong ithul pa ki banakong ke balastang hakane ka khana syapang kaniam yakini ki ala kerteng philadep yo sngew ka im bat u Adam ba ublei ula thau banangkong tam hakane kesla perthe tongine pej bat katkum ka kitab Genesis kalanong ka ba ar khot bahnyeu ka ongkum ne hangta utrai ublei ula thau ya ubriu na ka deumet bat ula persat haki thliu khmut jong u ya ka jing persat ka jing im kumta ubriu ula kala ujin thau ubaim kumba khat san spa snem menshwa adon way unong draw uba pawnam tam uday Michael Angelo uba draw ya kadur connection hapadeng ublay bat ubriu ya kane kadur phila ban shem kum haka Vatican Museum lane ka room kadur ba une unong draw open kumno ublay ushna ya kadur jong Adam bat ya kadur jong ka im Nashna ya kadur jong
Adam bat ki im hakadur jong ublehi. Ublei ula ai jaka yaki kata ka jaka kade ka per Eden. Hangta don artli kita giding. Kumba okten English tree of life. Uding ubadon ni kajing im. Bat uding uba arki ongkumne kumba okten English tree of knowledge of good and evil. Kamot hakakten kasi uding uba pitip ya kababha bat ya kabasniu. Ublei ula ai hukum yakine ki arngot hakane ka per Eden. Hakabanangkong ublei ula tau tang yang u Adam Henry uklem tau ya im. Henry ublei ula perkat ba u Adam ulas sngew kenja bamdon ba ri ba sumari una kata kata ublei ula tau ya im. Daga jing perkat jong ublei ula tau bat ula shim ya ka sing kurung jong u Adam kat ba udang yo thia bat ula persat biang kumba persat ya u Adam nakat bat ka im ro kala sedang man yo ya ka jing im ka bapura. Ha ka wei kesngi upsen ula stang ban yalam bakala ya ka im. Bahkan bam lene khet ya kita kiso adong kibala ai hukum da ublei. Ba om ibit ban bam. Une upsen ulai thu lada phi bam ya kita kiso phinlong kum ublehi. Henry une upsen ulong uba tbit uba trim ba ban pensoi ba ka im kan sim no iki ban khet no kita kiso da ka jing pensoi jong ta upsen. Bat ka im kala khet ya kita kiso bat ai ya ulok lene u Adam ban bam ya kita kiso. Henry ublei utang sutip ya kane bagi khet ya kita kiso ublei ula tim bat ula mai bat dom yaki namar baki pungken ya kata ka an ka rol jong ublei bat ula ong ba ya ka im bakan pang anda kala yok kon bakan sa jauh kita ke umat u senrang ru tim kunjo he u senrang u jauh ya kata ka sep men tresitam khana manen yo sai ki khon jong me yo sen ru kumjo men me ha ban wat jimbam dalade tangkup tay kan ke video ngan batai hakan next week video sapang kini kilai telikiniam kumno ngin peteng pat hakawe ke video kublai sibon pi parlo.